Kubor nakaslem jong unongsan hima. Uba kit bok lang nong rem usam larang ba nakathan mau kerwan ubadang shu shajit shen kum President ka National People's Youth Front Meghalaya Union. Ula kentujur yaki khon samla baken rong shaka kamsan hima. Bat ula ongru baka jing rong shaka politics kalong kum ka school ka ba ai jing hikai banyo ya ka jing nang jing tem. Uba kit bok lang ula ya thu baka jing yat lenti jong u haka kamsan hima kalas lembha. Bat ka jing rong jong u haka politics nado ba udang samlaren kala ai jing mentoy shibon ya u. Kumta u kentu yaki khon samla baken rong haka no ka party khnang baken yo ya ka jing hikai. Kum usamla rang ba ubalayat bun snem hakane ka kam. Ula penpau babun ki samla ki perkhan tang barong syaki kam seng bhalang kila ban syakri ya karibat ka jat benriu. Henry ulaong balada ki samla ki rong hakano ka party compare lada kwa ban syakri ya karibat ka jat benriu. Kalat ka lenti ka don ben. Bat kumta uwer u khat ki samla bakim dei ban kenran. Henry ki dei ban rong khnang bakin tip ka e ka benta jongki haka politics na ka benta ka imlang salang karibat ka jat benriu. Kajingyat lenti jonga haka san perthei tenen kong ngan chu thui phi bana du bangadang kham khana samla red kum tu nga su tanat bhai ka ban sngap ya ki jingwan yalap election jong ki rurang ba ha kisnong ki thau ki jongi te ngan ong phi ba kamen sim ban rung ban hanga ban na ta ka politics pada ka sedang nadu kisnam arhajar lai bat kata kapor kadai namar ba hagatu kapor ngakan mau ba i ba poleng do i sedang ik man seng ka kun hanyo trap awakening movement bat nga hagatu kapor ngadang dai tam u ngadang nya kali kamai hang te hapo haslong nya taksi kamai haslong te dai hagatu kapor haba kadon katu kajing yakhi kamtam ngakan mau ya kisnam arhajar ar hakaban kaliang jong bapol kum presiden ke SU ke topor ulaya lam ya ka ke SU wat ngakan mau bakadon ka jing yakhi ang tu ka hunger strike hang tai po Don Bosco Square bat katu ka hunger strike ka day ka jing persya ya ta ka bamsap ya ka Meghalaya House hakapor ka ba long chief minister i ba ikimolong bamkwai dwar ulai te day ka tu por ba ta ka jing shit hamen sim kum samlang ya Christian ya ka KSU bat ya lek ya ka ban ya don lang hang tu kum samla bat hadin ya ka tu pan kami ka jing seng jong ba pol ya ka khnam ha usnem arjar lai shwa ka election akan mau baru arjar lai kala ya ka sur election ha porok ko islong khamtam halong sotun nga ngasa halong sotun atau por but uba poleng do ugele election na jayau bat melambor malngiang gole napo nongkren kalau sotun ke jaga ke bangang ngasa kadai ka jaga ke ba kasnong ke ba songship ha bani kesyan khnam dina kaleng jungaru halor ki ideology ki banglayo sngow lang ba kasintur jong ba pol halor kumno ban aseng ya ka khnam ban ya khun nam ta ki tauba ni bon ban pen em ya kan ka jaj ban riu jungi ban ya dai kan ka jaj ban riu jungi ngaru kum somla ngala songship ha ta ka por Henry namar baka but junga ngadon hapo snong akan mau ban dang lawan snong ngakan mau ba kino kersan juga khnam hang ne po ka konsumsi jungi harani kor kalangrin ka manusia kilo ki baduna du kata riwat la kata ru ngani tu ipi bangla thep bot ya ka khnam ku mangalia tu ipi na basdang ba ngala rong sya ka politics ha ka por ka bangadang khna samla ba tinggal lap ba leng ba ka jing don rengkat bat ka politics nado bangadang kam khna kala ai shibun ka knowledge nga ka experience nga haka politics te nataka daung ka message lane ka jing khot ka jonga ya ki kon samla nganam doong haka party ka jongi tre haka no ka political party ngalong nga kentu ngaya weri kon samla ba pindarong khnang ba lara pila panya so bat ka political party kan long thik kum ka school ka ba hikai ya phi bat enda haba kala dai ka por ya phi ba phinya le election la ka dai MLA MDC la ne MP ro kan long ka ba suk ya phi bat phila don lot ya ki experience ia kapan train na kumta kipat ba
Ti kata kadai ka way ka ba nga kwa ban banjor na ban pangayugi bagi samla ha kani ka juk bon baki yale ban jingay na ka politics. Ti hanray hajing shahi ka politics kadai karansan ka ba ngila ban syakri ka bomdon limit ladang ikwa ban syakri ka brio. Ti ongno kumba ongno teng ki samlam dei banga keren iu hanray long nga siam baki bubun ki samla ki perkhat da ka ba rong haki NGO kadai tangkata kalinti yaki ban ya kari lani ka jet ban reu. Ringan ong da ka ba syai hangne lada pidon hakanu no ka political party ru lada pi kwahi ban syakri ban ya ka jet ban reu ngan ong ba kadon ka jaka ka bakar hai bat phila ban tre kat ya ka ba phi kwa ban ai ban tre ban ai ka jing syakri ka ba bhai ya la ki para samla ya ka shnong ka thau ya ka dong ya ka than tik na ka daw ngai weri kun samla ba ngimdai ban kan ran na politics pen ban phidi ban rum kamen toy ya ka phi ba phin sia khnyom na din rei wan se khmat ya ka ban ya trailang nang ba phin tip ka ka banta ka jong phi ha ka politics nam ta ka imlang ka salah ka thong ka ba khmat jonga hadin mangala shinti kum presiden bapura jong kana National People's Youth Front kadai ba kumnu ngan nang pen klan shu ya kane ka tanat trikam jong ka National People's Party kata kalong ba hadin mangala pet ya ki jing trikam ke jongi menta kalong ka pan kong kalong ka ba hakmat kalong bangan lek ya ka ban constitute ya ki district committee ki bom padon menta lani ban reconstitute ru ya ki to ki balak kam ono ki balak don ban kam pen pha shu ya ki jing trikam nang ni hakmat kata kadai ka benta ka ba hakmat ka bang akwa pan pen klan ya ka parti bat hadu ki block level bat hadu ki primary level ru kata kadai ka jing perkhat ka jonga ba kumnungin tre nang tapan klan shu ya kaneka tanat jong ka National People's Party tanat jong samla kadai ka ba don kam kata kadai ka ba khmat bat nang ni khmat ngin plilat ya ki khon samla bakin rung ha kaneka party leng ba ka online bat ka offline mode bangin enroll ngamot mon limot ban sedang ya ka enrollment drive ke jongi ha ka dor jong ka online an bat ka offline mode kita kijing plan ki bah khamat ke jongi do ya ka ban rong ha ka political party na ta ka daw makan mau biang ini ki ten ki ba poleng do i ong ha umot jong Don Bosco Square ya ki ten na ka ba ong ba ka jing yale jongi tang na sabar kampoi sheno na kata ka daw ngiseng ya ka khon Henyo Trap Awakening Movement hakatu por da ka bangin rung sepo ban ya khon ya ki jingle ki jongi mdai shu tang na sabar hanrei na sepo ka bamut na po assembly badai halor kata dong rim ba ngiu ngia ya so shit ba kumno ban kersan ya ka khnam hakatu por bat nga kan mau biang ya kan ga way ba simbol tem hi katu jingai ko khon Henyo Trap ngarakan mau ba klong snam jong tit stat hadu kata namar kum samlahi ni bhai kan ga jaj ben reu ban kan ong pi wala dang don hagen pi piro ka jaj ben reu nang ko khmat kum samlah kata ka masjid bang akwa ban ya weri kun samlah ban ong tungni rung politics pan train nam ta ka bha ka miat jong ka ribat ka jaj ben reu